Hak jinglet jingo jong kpa ba khut yaki khna bat ki khun samla hak sama kam jong ka Vatican. Upo blio ba khatsa ula ai men se miki ban pendan kam yaka technology hak rukom ka bade. Hak singin kong upo blio ula le jingo yaka estate ragazi sama kam jong ka Vatican hak ba ula yakendu yaki khna bat ki samla ki ba shimbanta hak program sama kam jong news nam bat ula jubab ru yaki ka tu ka ni ki jing kli jong ki. Haba jubab ka jing kli shapang ka jing e ban pensange ni ban penya klat yalade na ki screen ni technology upu bliu ula ong ba ka technology ka don bun ki jing mentoy hendrei ula banjur ba kamde ban shimno ya ka jing ade para briu ka technology kala ban long ka babha bat ka ba ajing arab shibun haki babun ki benta ula ong Henry, habangi dan lang bat ki wei ngim dan kamban bat iki mobile phone ne ki tablet hakikti jongi man lakapor. Ula ai man si mi ki khana ba ki nekran bat ethu khana haba ki adan lang amtang lengba ki mobile. Kalong ka badan kam hadu kata-kata bante ka jingelong paralok ban pelut ya kapor bat ki paralok ban yalek kai bat ru ban krekot lang. Ngidei ki briu ba im bat ngidan kam shisha ban pen im ya ka jingade para briu. Ula ong ru haba ma phi kum ka yeng ka sem phia don lang kam biang tang ba phin shuya shong bat ya pet ya ki mobile phone kalong ka badon kam ban ya kran bat ban ya phliu jingmut khnang ba ka yeng ka sem kan dap da ka jing it barabor ula pen kan ma ru ya ka jing koridor jong ka jing duai bat ba ublei upet barabor ya ka do nut bat ka jing em jongi ya ki mobile phone Daga bakran kerpang syaki kena ki bakam he, upu beliau ulam maham babun ki application ni ki app, la thau daga jing temu ban penlong ki nong pendon kam bakin penlut bun kapor tang hakitu ki app. Ki persang ban penlong ban shanya tang hakane ka teknologi ula ong. Ukpa bakhuj ula ai jing mut bade ban bu daga por ban pendon kam ya ki screen. Hadian kata upo pula ai mansi meki khana bakin penjanai amtang ya ka jing imbriu jongki henrei ru ya ka jing immensim ula kan tu yaki ban te ya ka jing ade ka babha bat ki wei ban wa di ublei lengba ka jing duai bat ban kiar na ki nu ki kam ki bakni no ya ka por bat ya ka jing lai luit jongki da ka bakdo syak ki jing ya lenti jong u syak keleng ki benta jong ka perthei Upo beliau udah tho ba bon sin ki GPS navigation system kila lamba kelaya u. Ha Italy, ha ki way ki ri Europe, ha Peru bat si sin wat ha United States ru ngala bot ya ka GPS henrei kala lam yang nga syakalenti ke babakla ula ong. Upo ula batai bakalong ke babaha shibon ban hikaya lade ban perkat hi dalade kenang bangin tip syae ngin lej ha ka jing im. Ngam dan kam ya ka phone haba ka Jabieng Jonga kadang Treikam ula ong. Upo pula khot iki khana ban duai lang bat u bat ula ai man sim ru yaki bakin yathu haki kemi ki kpa jongki ba kile duai rengkat lang bat upo. Ka jing duai ka long ka ba kong san e na ka benta jongi ula penkut da ka ba ong. Ngikwa bau jisu undon hangni bat ngi.